Kumba chairman la pynkynmaw ba ainguh ïa U Blei ba ka la long arsien ïa nga ban poi hapoh Mawlin tang to snem. Nga tip ba ka jingbuh ïa ka program ha kane ka sngi kam dei eh ka jingmut ka jong ki briew. Hynrei nga tip ka dei ka jingpynïaid ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ïa ka program committee jong ka Jingïaseng Dong, ïa kaba la mang hangne ba ngeit ba kin buh ïa kane ka program. To U Blei ka jingsuk un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei baroh. Jingkhublei ka long na ki pastor, evangelist, ki rangbah, ki rangbah jong ka balang. Jingkhublei ka long na ki longkmie. Ka jingkhublei ka long na ki khun samla baroh kynthei shynrang. Bad wat ki hep ki barit kiba ryngkat lem bad ngi ha kane ka por. Nga kwah ngin ïa pynleit jingmut na kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Bad katkum ka theme ïa kaba nga la ïoh, ïa kaba ki shakri jong U Blei ki la ban phah ïa nga, ba ki shakri jong U Blei ki la ban ai ïa nga, ba kane ka theme ka long ba uei uba lah ban ïeng pyrshah ïa kane ka bor ka jong U Blei. Uei uta uba lah ban ïeng pyrshah ïa ka bor ka jong U Blei. Kam pher haduh katno phi don ka pisa, phi long uba riewspah tam ha kane ka pyrthei, hynrei phin ym lah ban ïeng pyrshah ïa ka bor ka jong U Blei. Kam pher hano kano ka jingstad, ka jingshemphang, ka jingproh jabieng ka jong phi, phi long uta uba ki briew baroh ki la ïaroh ïa phi, hynrei phin ym lah ban ïeng pyrshah ïa ka bor ka jong U Blei. Phi lah ban long uta uba bat ïa ki position, ïa lade ki kyrdan kiba pher bapher. Phi lah ban don ha kata ka kyrdan kaba heh bha, ka imlang sahlang. Lehse baroh ki briew ki peit khmat ïa phi, baroh ki briew ki ai burom ïa phi, hynrei kynmaw ïa kawei ba ngi, ba ka burom kaba don ba ngi, ngin ym lah ban ïaleh pyrshah ïa ka bor ka jong U Blei. U Blei jong nga bad jong phi u long uba khraw na kiba khraw tam. Rom 8 lynnong, ka dkhot kaba 31. Kumno te ngin ïa ong ïa kine kiei kiei ruh? Lada U Blei u long na ka bynta jong ngi, uei uban ïaleh ïa ngi? Nga kwah ban buh ïa kane ka jingkylli ha kane ka por. Shuwa ban ïa shakhmat ïa kane ka jingkylli, haduh katno na pdeng jong ngi iwei pa iwei kiba ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka nohphai kane ka sngi, nga kwah ban buh ïa kane ka jingkylli, haduh katno ngi la sngewthuh ba une U Blei uba ngi shakri, une U Blei uba im, haduh don shisha ne em ha syndah, haduh don ne em ha ka jingim ka jong ngi. Kam kut ba ngi shu pule ka Baibl, la shu kut la kut ba U Blei u don ha ka liang ka jong ngi, U Blei u don ryngkat lem bad ngi. Kaba kut, hynrei nga kwah ïa ka practical ha kane ka por ba ngin sngewthuh da shisha haduh katno ba une U Blei, une U Blei, une U Blei u don ryngkat lem bad ngi. Lada phim pat sngewthuh, lada phim pat sngewthuh kane ka janmiet, kane ka nohphai sngi, ka long ka por ba U Blei u kren ïa phi, ba U Blei u pasiaw ïa phi, ba U Blei u kren ïa phi, u ong, nga don ha syndah jong ka jingim ka jong phi. Ka don kawei ka jingjia, kaba ngam lah ban klet ka jingim jong nga. Bad kane ka jingjia ka long kumne. U don uwei u briew, bad mynta u la khlad. Bad une u briew nga ju leit ban kren, ban ïasyllok, ban pynwan ïa u sha U Jisu Khrist. Nga kynmaw ba katba nga ju leit, une u briew u pyneh ïa la ka jong ka jingim. Une u briew u pyni ïa ka jingbitar. Ki don ki por ba une u briew u ju phet. Haba nga wan ban ïasyllok, haba nga wan tong ïa duwai, nga kynmaw ba une u briew u phet, um ju kwah ban pyndem ïa lade ha ka mon ka jong U Blei. O, kiba ha ïing ha sem ki la pyrshang ban pynkylla ïa u. kiba ki la pyrshang da ka buit ka bor ban duwai ban pynkylla ïa ki. Hynrei kim shym la lah. Ngan ïathuh ïa phi ka don kawei ka jingjia kaba ngan ju lah ban klet. Ha kawei ka por la ong ba une u briew u la ïoh ïa kata ka jingpang, ba kata ka jingpang ka dei ka jingpang cancer, ka la wan ha ka ryndang ka jong u. Une u briew u la ïoh ïa ka jingpang cancer. Ba nga kynmaw ïa kawei ha ka por ba u ïoh ïa kane ka jingpang, u ong, khie leit ban khot ïa u Bah George. Ngam shym la poi pyrkhat ba une u briew u nang kynmaw ïa ka kyrteng ka jong nga. Phin nang lah ban ïaleh pyrshah ïa ka bor ka jong U Blei. Nga kynmaw u ong, khie leit ban khot ïa u Bah George. Ba kumta nga la leit, ba nga phuh samkhie ïa u. Ngam shym la don, ngam shym la bitar ïa u. Lada nga phuh samkhie ïa u, ba nga ong ba phin ym lah ban ïaleh pyrshah ïa ka bor ka jong U Blei. Ba nangta nga la dem lei khohsiew, nga la duwai, nga la duwai, nga pynbor na U Blei. Ba nga la duwai na ka jingpynkhiah, ym dei tang ïa ka doh ka jong u, hynrei nga la duwai ïa ka jingpynkhiah ïa ka mynsiem ka jong u. Ba U Blei un leh kam ba un pynkhiah, un pynlait dur ïa ka jingim ka jong u. Ong ai u ba bunsien bunsien ha ka por ba pang u ju khot ïa nga. Ryngkat ki bangeit ba ngin wan ïa ban pynlong ka jingduwai na ka jong u. Nga ainguh ba nga ïoh ban buh ïa ki kti ban duwai na ka jong u. Phin ym lah ban ïaleh pyrshah ïa ka bor ka jong U Blei. Phi peit ne, phi ïohi ne kine ki sngi kaba ngi im. Kine ki sngi, kine ki sngi ki long kiba eh. Ngan ïathuh ïa phi ïa ka jingtrei borba ka jong u Soitan. Kaba bunsien nga ju long nga ju duwai, nga ju dem lei khohsiew ban duwai ïa U Blei. Ha ka jingïasaid ka jingduwai ïa U Blei. Teng teng na ki kynta nga duwai nga phai sha U Trai. Ba nga ïathuh ïa phi, nga ïohi ïa ki bor jong ka jingdum, ki bor jong u Soitan. Nga ïohi ïa ka jingtrei borba ka jong u Soitan ha kine ki sngi. U pyrshang kumno kein ban khanglad ïa ka bor ka jong U Blei. U ïaleh ban khanglad ïa ka ktien ka jong U Blei. U ïaleh ban khanglad ïa ka jingïarap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka thong ka jong u Soitan, ba u Soitan bunsien u ju shong meeting ryngkat ki angel ki jong u. U Soitan ryngkat ki nongbud jong u ki la shong ha ka dorbar, ki la shong ha ka meeting. Bad ki la pyrkhat kumne, kumno ngin pynduh jait, ngin pyntroiñ, ngin pynjakrep syndon ïa kane ka jingngeit Khristan, ïa ka jingngeit ïa U Jisu Khrist. Hynrei ka jingduwai kaba nga duwai, u Soitan un ym lah ban jop. Namar nga ïohi ba ka dei ka snam. U Soitan u la sdang ban kah ïa kane ka snam. U Soitan u la sdang ban kah dum ïa kane ka snam ka jong U Jisu. U Soitan u la sdang ban pynbynriew ïa ki khmat jong ki briew ba kin ym ïohi ïa kane ka snam ka jong U Jisu. Lane ngan ïathuh ïa phi ïa ka bor ba pura ba U Jisu u la pynshisha ïa kane ka snam ka jong u. Ym don ba lah ban jop noh ïa kane ka snam ka jong U Jisu. Ba kane ka snam ka jong U Jisu ka la jop noh ïa ki bor jong ka jingdum bad ki bor ki jong u Soitan. Nga ainguh ïa U Blei ba wat hapdeng kita ki bor kiba trei borba ka jong u Soitan, hynrei kam shym la jop ïa ka bor ka jong U Blei. Ngi ïohi ha kine ki sngi, hooid, ki don ki jingkhanglad, ki don ki jingpyrshang ka jong u Soitan ban khanglad ïa ka jingroi ha ka jingim bad ka jingim mynsiem, ïa ka jingkiew shakhmat ha ka jingshakri ïa U Blei, ha ka jingïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei u Soitan un ym lah ban khang ïa ka bor ka jong U Blei. Ngi ïohi kiba bun ki Khristan kiba don kiwei ki jaka. Ngi ïohi ki Khristan kiba don hapoh ri Iran, kiba don hapoh ri China, kiba don hapoh ri Korea, kiba don hapoh ri Russia, bad bun kiwei ki jaka. O, ki mad shisha ïa ka jingeh, ki mad shisha ïa ka jingjaw mat, ki mad shisha ïa ka jingshah pynshitom, ki mad ïa ka jingshah krenbeiñ. O, kim ïoh ïa ka jinglaitluid ïa kaba kin mane ïa U Blei. Hynrei hapdeng kita ki jingkhanglad, hapdeng kita ki jingpynkiang, hapdeng kita ki jingpynwit, hynrei u Soitan un ym lah ban khang ïa ki ba kin mane ïa U Blei, ba kin jop da ka bor ka jong U Blei. Shaba ngin poi sha ki bynta kiba shakhmat, nga kwah ban wanrah ïa ka jingpyrkhat. Kaei kata kaba pynthikna ïa ngi? Kaei kata kaba pynthikna ïa ngi ba U Blei u dei na ka bynta jong ngi, ba U Blei u long na ka bynta jong ngi, ne ba U Blei u don ha ka liang ka jong ngi? Kaei kaba pynthikna ïa ngi ba U Blei u long na ka bynta jong ngi bad u don ha ka liang ka jong ngi? Nga kwah ngam jylliew ïa kine ki point ïa kaba ngan ai ha kane ka por, kine ki jingpyrkhat ha kane ka por, ki jingpuson kaba ngin sngewthuh haduh katno ba U Blei jong ngi la pynthikna ïa u ba u don ha ka liang ka jong ngi. Ka bynta kaba nyngkong eh kaba nga kwah ban wanrah ba ngin ïa puson ha kane ka por kaba mynta ka long, dei tang U Blei uba dei u nongthaw bad u nongpynwandur ïa ka jingim ka jong ngi. Baroh na pdeng jong ngi nga kwah ba ngin sngewthuh, ba ngin ngam jylliew ha kane ka por kaba mynta, ba ngin sngewthuh ba dei tang U Blei uba dei kein u nongthaw bad u nongpynwandur ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Lait na U Blei ym don uwei pat u nongthaw. Lait na U Blei ym don uwei pat u nongpynwandur, u nongsaiñdur, u nongpynlong ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Dei tang U Blei uba im. Ka kitab Genesis ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 26 bad ka dkhot kaba 27. Genesis ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot 26 bad 27. Ngi ïohi hangto ba U Blei u la ong ïa kine ki ktien, u ong, to ngin ïa thaw ïa une u briew ha ka dur ka jong ngi. To ngin ïa thaw, kaba kordor. Katno ngi long kiba kordor ha khmat jong U Blei? Katno ngi long kiba kordor ha khmat jong U Blei? Ba U Blei u la thaw ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. U Blei u ong, to ngin ïa thaw ïa une u briew ha ka dur ka jong ngi. Ngi long kiba kordor namar ba U Blei u la thaw ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Jeremiah u lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 5. Te ngan ym pule lut kine ki dkhot namar ki long ki dkhot ba jrong. Te nga lah ban pule katto katne ki dkhot. Hynrei ngan shu ïathuh batai ïa phi. Kitab Jeremiah u lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 5. Ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ka ong ba U Blei u la ithuh naduh ka kpoh jong ka kmie. U Blei u la ithuh ïa ngi naduh ka kpoh jong ka kmie. U Blei u la pynlong ïa ngi. U Blei u la saiñdur ïa ka jingim ka jong ngi naduh ka kpoh jong ka kmie. U Blei u la jied ïa ngi. U Blei u la thung ïa ngi naduh na ka kpoh jong ka kmie. Jeremiah ka lynnong ba nyngkong bad ka dkhot kaba 5. Nangta ka kitab Salm kaba 139. Ka jingrwai Salm kaba 139, ka dkhot 13 haduh 16. Te ngan pule ïa kine ki ktien. Naba me don ki khlai jong nga ha lade. Me la tap ïa nga ha ka kpoh jong ka kmie ka jong nga. Me la tap ïa nga ha ka kpoh jong ka kmie ka jong nga. Ngan ainguh ïa me naba me la thaw i tieng ban phylla ïa nga. Kiba phylla ki kam jong me bad ka mynsiem jong nga ka tip bha ïa kata. Ym shym la buhrieh na me ïa ka dur ka jong nga. Naba la thaw ïa nga ha kaba rieh bad la thaw stad ïa nga ha kiba jylliew eh ka khyndew. Ki khmat jong me ki la ïohi ïa ki tynrai kiba pat long dur jong nga. Bad ha ka kitab ka jong me la thoh ïa ki dkhot met ki jong nga baroh. Nga kwah ban ban ïa kane kawei ka kyntien kaba la thoh ha kane ka kitab Salm. Ha ka kitab jong me la thoh ïa ki dkhot met ki jong nga baroh, kiba la thaw dur ïa ki ha la ka sngi ka sngi, haba ym pat la don kawei na ki. Sha ki jong U Blei u kynmaw. U ong, A Trai, me la thaw dur ïa nga. Me la pynwandur ïa nga. Me la ïohi ïa ka tynrai kaba pat long dur ka jong nga. Bad A Trai, nga ainguh ïa me namar ïa ki dkhot met ki jong nga baroh la dep ban thoh ha ka kitab ka jong me. Haleluia. Nga kwah ban tip kane ka janmiet ruh. Katno na pdeng jong phi kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom? Lehse don na pdeng jong phi kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. kiba ban, kiba teh, kiba khuid ïa ka met ka jong phi. Sngewthuh ïa kawei ba U Blei un nongthaw ïa ka met ka jong nga ka jong phi. Ktien jong U Blei u Syiem David u ong ba ïa ka met ka jong nga baroh la dep ban thoh ha ka kitab ka jong me. Haleluya. Ym pat tang kawei ka hospital ha kane ka pyrthei, ka hospital kaba pynlam tam katno katno ruh kan ym lah ban thoh iwei pa iwei ka met jong nga bad jong phi ha ka register lane ka kitab jong ka hospital. Ym pat tang hospital ba lah ban record ïa ki dkhot met jong nga bad jong phi. Kawei pa kawei ki dkhot met jong nga bad jong phi. Hynrei nga ainguh ïa U Blei jong nga bad jong phi ba u la dep ban record, u la dep ban buh record, u la dep ban thoh jingkynmaw ïa kine ki dkhot met jong nga bad jong phi baroh ha ka kitab ka jong u. Na kata ka daw, ngi don hapdeng ka jingpang, kata ka jingkoh ha ka met ka jong ngi. La ka long ka jingpang ba kumno kumno ruh, nga tip ïa kane kawei ba une U Blei jong nga bad jong phi u la dep ban record ïa kine ki dkhot met jong nga bad jong phi baroh. U tip kham bha ïa kato ka jingpang kaba don ha ka met ka jong ngi. La ki doktor ki ong ngim lap jingpang ha ka met ka jong phi. Phi shu swai, phi shu sdot, phi shu pang, phi khlaw ïa kane. La ki doktor ki ong ngim lap jingpang, ngim don dawai ba ïa phi. Hynrei nga ïathuh ïa phi ba U Blei jong nga bad jong phi u lah ban leh ïa kiei kiei baroh. U Blei u lah ban leh ïa ka miracle. U Blei u lah ban leh ïa kiei kiei ba khraw. Namar u don ïa ki dkhot met ki jong nga bad jong phi. U la buh jingkynmaw ha ka kitab ka jong u. Nga sngewtynnat ban pule ïa kawei. Shithi ba ar ki nong Korinth ka lynnong ba 4, ka dkhot ba 7. 2 ki Korinth, ka shithi ba ar ki nong Korinth, ka lynnong kaba 4, kane ka dkhot kaba 7. Ngan pule ïa ka dkhot 7. Hynrei ngi don kane ka jingkynshew ha ki khiew khyndew, ba ka jingkhraw tam eh kata ka bor kan long na U Blei bad ym na ngi. U shakri jong U Blei u pynkynmaw ïa ngi ba ngi ngi long tang ki khiew khyndew. Nga tharai u ju sngewsarong. U da, nga u baksan, nga u ba long kumta, ba long kumta. Bad nga ym don ba lah ban leh competition. Bad nga ym don ba lah ban ïaleh. Namar nga long ba stad, nga long ba proh, nga long ba kumta ter ter, lehse phi lah ban ïer ter ter ïa lade. Hynrei kynmaw kawei ba ngi ngi dei tang ki khiew khyndew. Kumba u shakri jong U Blei u ong, hooid ngi long ki khiew khyndew, ki khiew khyndew kiba tlot, ki khiew khyndew kiba thylli kiba suda. Hynrei u shakri jong U Blei um shym la pynkut ba ngi long tang ki khiew khyndew. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba ka jingkhraw tam eh kata ka bor ka long na U Blei. Wat la ngi long tang ki khiew khyndew, hynrei ngi don kane ka bor, ngi don kane ka bor. Ka jingkylli jong nga ha kane ka por ïa ka jingim ka jong phi baroh hangne, phi ma ka mynta, phi don em ïa kane ka jingkynshew kaba kyrpang ha une u khiew khyndew? Ha une u khiew khyndew ba long ka jingim ka jong nga bad ka jong phi, phi don em ïa kane ka jingkynshew kaba kyrpang? Ba kane ka jingkynshew kaba kyrpang kam dei ka pisa, kam dei ka ksiar lane ka rupa. Hynrei kane ka jingkynshew kaba kyrpang kaba don ha u khiew khyndew kaba long ka jingim ka jong nga bad ka jong phi, ka dei ka bor ka jong U Blei. Phi ïoh ne em ka bor ka jong U Blei ha kane ka por ba mynta? Kane ka long ka jingkylli. U Apostol Paul u ong, ngi long tang ki khiew khyndew, ngi don ha kane ka jingkynshew ha ki khiew khyndew, ba ka jingkhraw tam eh ka bor ka long na U Blei bad ym na ngi. Ong ngi kynmaw ïa ki kam ki apostol, ïa kine ki bangeit, ïa kine ki nongïalap, ïa kine ki Khristan, la beh na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, la pynshitom ïa ki, la pynthiew, la lehbeiñ, la pynïap ïa ki, la pynsakma. Don ki bangeit kiba hap ban ïehnoh ïa ki ïing ki sem, ki hap ban ïehnoh ïa ki mei ki pa, ki hap ban mih na kawei ka jaka, ki hap ban leit noh sha kawei ka jaka. Hynrei kim shym la sheptieng namar ki don kata ka jingkynshew kaba kyrpang, ka bor na U Blei. Namar U Blei u dei u nongthaw jong nga bad jong phi. Ka bynta kaba ar kaba ngi dei ban sngewthuh ba U Blei u dei u Kpa jong ngi. Ka jingïadei ka jong nga, ka jong phi bad U Blei ka long kaba sngewtynnat, kaba sngewbang haduh katta. Ba U Jisu u hikai ïa ki synran, u hikai ïa ki briew ïa ki sngi kumno ban duwai. Haba u hikai ïa ka jingduwai u ong kumne, uba ha bneng. Kata ka mut ka dei ban don ka jingïadei. Ka mut ka jingïadei ka jong nga ka jong phi bad U Blei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Blei u Kpa jong nga bad jong phi. U Kpa jong ngi uba long Blei u tip kam bha ïa ngi baroh. Na ka shithi Hebru ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba nyngkong, te ngan ym pule lut ki dkhot, phi lah ban pule. Kumno une u nongthoh shithi Hebru u wanrah ba kata ka jingim, kata ka jingïadei jong ki bangeit ka long bad U Blei. Kata ka long kaba u nongthoh shithi Hebru u wanrah ïa kane ka jingpyrkhat, u wanrah ïa kane ka jingpuson ïa ki bangeit ïa ki sngi ban pyntip sha ki ban ong ba une U Blei u dei u Kpa jong ngi. Lada phi pule ïa ka heading, pule shuwa ïa ka heading, u nongthoh shithi Hebru u pynkynmaw u ong ba U Blei uba u Kpa jong ngi. Katno ba sngewkhia, katno ba sngewthiang, katno ba sngewbang ha ka jingim ka jong ngi ba U Blei u dei u Kpa jong ngi. Kumta ka kamram kaba nyngkong eh ka jong u kpa. Nga kylli ki long kpa na ka por de. Kaei ka kamram jong u kpa ka ïing? Shisha don peit ki ba ong ngan wanrah khaw ïing, ngan wanrah dohsiar ïing, ngan siew bai skul ïa ki khun, ngan pynthied kali ïa ki khun. Oh, shibun ki la ban kum kita ki jingjubab lane kita ki jingpyrkhat. Kaei ka kamram kaba khmat eh, kaba nyngkong eh jong u kpa jong phi? Kaei ka kamram? Te nga kwah ban wanrah ha kane ka por. Ka kamram kaba nyngkong eh ka jong u kpa ka long ban ai ïa ka jingïeit. Ngan ïathuh ïa phi de, lada u kpa u wanrah doh man ka sngi ruh. Hynrei lada um ai jingïeit ha ïing, itu ka doh kaba u thied 5 kilo 6 kilo ka dei kaba bun. Lada u sei kali ba rem dor ka dei kano ruh. Lada u ai ki khun, u ai ka long u shim ñiah. Hynrei lada um ai pat ïa ka jingïeit, ka long leh. Kamram kaba khmat eh kaba u kpa u leh ka dei ba u ai ïa ka jingïeit. Nga ainguh ïa U Blei, nga ong, A Blei, nga ainguh ïa me. Ngam ainguh ïa me ata tang ba me ai kali ïa nga. Ngam ainguh ïa me tang namar ba me ai ïing ïa nga. Me ai ïa nga kane ka jaiñ ban phong, me ai ïa nga ka bam ka dih. Hynrei kaba kongsan eh, kaba nga jingrwai ïa U Blei, nga ong, nga ainguh ïa me A Blei. Nga ainguh ïa me namar me la ïeit ïa nga. Me la ïeit ïa nga A Blei. Nga long u briew ba pop, nga long u briew ba jot, nga long u briew ba rem, nga long khun tam sneng jong me A Blei, nga long khun sarong awria, hynrei A Blei me ïeit ïa nga. Namar me dei u kpa. Lada baroh ki isih ïa nga, lada baroh kim kwah shuh ïadei bad nga, hynrei U Blei u dei U Blei. God is God. U Blei u dei U Blei. U ïeit ïa ka jingim jong nga bad ka jong phi. U kpa u tip kaei kaba u dei ban pyndap bad kaei kaba u dei ban pynbiang. U kpa u tip. Ha ka jinglong kpa, ha ka jingïadoh jong ngi sngewthuh. Lada u khun u ong, Pa, pynthied kot ïa nga. U kpa u sngewthuh ba donkam pynthied kot. Hap pyndap. Blei jong nga jong phi ruh u tip ïa kane ka jingdonkam ka jong nga jong phi. U Blei u tip katno ngi donkam ha ka jingim ka jong ngi. Kaei ka jingthrang, kaei ka jingkwah ka jingim ka jong ngi. Une U Blei uba lah ban pyndap, U Blei uba lah ban pynbiang ïa kiei kiei baroh. U Blei u dei u Kpa u jong ngi. Sa kawei ka jingpyrkhat kaba nga kwah ban wanrah hangne, ba u Mynsiem jong U Blei u shong hapoh jong ngi. Mynsiem jong U Blei u don hapoh jong ngi. Ngi long ka ïing ka jong U Blei. Ngi long ka ïing shong ka jong U Blei. We are permanent house where God will reside. Ngi long ka ïing kaba kyntang. Bun sien te ki briew ki sngewthuh bakla ki ong U Blei u shong ïing mane. Hynrei lada ka dohnud jong ngi ka jaboh te U Blei un ym shong ïing mane. Lada ka dohnud ka jong nga jong phi ka dei kaba jaboh kaba tngit, U Blei un ym shong ïing mane. Dei tad ynda ba ki dohnud ki jong nga jong phi ki long kiba khuid, dei hangta U Blei u shong. To ngin ïa pule bad nga ka shithi ba nyngkong ki nong Korinth, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 19. 6:19. Hato phim tip ba ka met ka jong phi ka long ka ïing shong U Mynsiem Bakhuid uba hapoh jong phi, ïa uba phi la ïoh na U Blei, bad ba phim long ki jong phi? Sngap bha, ngan pule jingmut bha hangne ïa ka jaka kaba U Blei u shong. Hato phim tip ba ka met ka jong phi ka dei ka ïing shong jong no? Kam dei ka ïing shong jong no ne jong no, hynrei ka dei ka ïing shong ka jong U Mynsiem Bakhuid. Nangta ka ktien jong U Blei ka ong kumno? Uba hapoh jong phi, uba shong hapoh jong phi. Te teng don briew kiba ong, kane ka met phi, nga dih bam bam mon, nga dei ka wan, phi korbar, phi wan tuklar, phi wan mushlia ïa kam shimet ka jong nga. Leh kaba mon se nga ïa ka met. Kam dei ka met ka jong phi. Ka met ka dei ka jaka kaba shong U Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Balei ngim ong haleluya ha kane ka por? To ngin ong lang haleluya. Teng teng ïa kam tla ïa ka met jong nga. Ka met kynmaw ba dei ka jingaiei ka jong U Blei. Ka met ka dei kata kaba U Blei u la thaw ba U Blei u ïoh ban shong lyngba U Mynsiem Bakhuid. Phi lah ban pule ruh shithi ba nyngkong na ki Korinth, ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba 16. Te phi lah ban pule ïa ki bynta kiba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Ngi sngewthuh ïa kata ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Bad haba U Blei u don ha ka liang ka jong ngi, uei uba lah ban ïaleh bad ngi? Nga kwah ban kren ïa kawei ka jingjia na ka ktien ka jong U Blei. Kata kaba ngi lah ban shem na kitab ba ar Chronicle. Mynne ba kren sha ka ktien jong U Blei nga sngewtynnat bha. Ba kren shaphang David bad Goliath. Te nga sa poi sha khyndiat, sa khyndiat. Te hangne por ngan ïathuh ïa phi ïa kaba la thoh ha ka ktien jong U Blei, kitab ba ar Chronicle, ka lynnong ba 20, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Hangne ka ïathuh ïa ka jingjop noh ïa ka thma. Ba U Blei u la jop ïa ki nongshun. Kata ka dei ka por jong u syiem Jehoshaphat. Une u syiem Jehoshaphat ba synshar ïa ka ri Judah. U la ïohi ïa ki nongshun ka shyiap jong u duriaw. Kine ki nongshun ki la wan, ki la khet ïa ka hima ka jong u. Kine ryngkat ki thiah ïapom, kine ki nongshun kiba bun ki la wan ban hiar thma, ban pynïap, ban pynjulor ïa ka hima ka jong u. U syiem Jehoshaphat ha kaba nyngkong u la sheptieng. U syiem Jehoshaphat nyngkong u la sheptieng. Hynrei kaei kaba u la leh? U syiem Jehoshaphat u la aiti ïa ki. Hapdeng ki nongshun, ki nongshun la sa tang ban rung, ban pynjot, ban pyntwa, ban pynkhyllem, ban pynkyllon ïa ka hima ka jong u. Sa tang khyndiat ba kin rung. Une u syiem Jehoshaphat khlem pynslem u la aiti ïalade. U la mane ïa U Blei. Haba nga kwah ban ong ïa phi, haba phi ïohi kine ki jingeh ki ïa hiar thma ïa phi, Phi ïohi kane ka jingpang ka sdang ban hiar thma. Phi ïohi kane ka jingduk ka sdang ban hiar thma. Bym pher kata. Phi ïohi ïa ka thma kaba don ha ka ïing ka sem ka jong phi. Phi sngew kulmar, phi sngew duh buit duh lad, phi sngew duh jingkyrmen, phim sngew nang ban leh ei shuh. Kynmaw ïa kawei, u syiem Jehoshaphat, kaei kaba u leh hapdeng kine ki nongshun, u la aiti ïa lade. Lada u kurim jong phi u tim tla ïa phi. Lada ki khun ki tim ki tla ïa phi. Mynta kong eh, aiti ïa ki khun. Mane ïa U Blei. Bad ka ktien jong U Blei ka ong, bad wad ïa U Trai. Kaba kongsan eh ka long ban wad ïa U Trai. Ngi teng teng ngi wad Blei ynda haba ong ban seh shuh. Ynda lad lynti shuh, wad ïa U Blei. Kaba nyngkong eh wad ïa U Blei. Teng teng na ka jingpang ka jingshitom jong ngi kaba nyngkong kaba ngi leh ka long kumno? Oh, ngi wad shuwa ki doktor, ngi buh shuwa khmat ki doktor. Oh, hospital aïu phi ba kham best? Hospital aïu ba kham biang? Doktor aïu ba kham biang? Hok, kita ka long ka dei kaba ngi hap ban kylli. Hynrei ka jingkylli ka long, ngi la long ne em kum u syiem Jehoshaphat ban wad shuwa ïa U Trai? U syiem Jehoshaphat um shym la pynkulmar ïa lade ban ong, oh, khie wad ki shipai, khie wad ïa ki tiar ïaleh, wad shuwa ïa ka waitlam, wad shuwa ïa ki tiar ïapom ban ïaleh ïa ki nongshun, ñiew shuwa kano kano ki shipai ki don. U syiem Jehoshaphat um shym la leh kata. Hynrei kaba u la leh ka long ba u la aiti ïa lade ha U Blei, u la duwai, u la shah jingïeit, u la mane ïa U Blei, u la wad ïa U Trai. Wad ïa U Trai. Haba u syiem Jehoshaphat bad ki Judah ki la wad ïa U Trai, ktien jong U Blei ka ong, phim donkam ban ïaleh ïa kane ka thma. Kumno kumta? Ngi nongshun la wan, sdang ban pynjot, sdang ban pyntwa, sdang ban pynïap. Ne U Blei u ong ïa u syiem Jehoshaphat, u ong phim donkam ban ïaleh ïa ka thma. Ki sipai Khristan la wan la kiar sarong ki India. Ngam tharai ba u Prime Minister Modi un shong kti, u ong hap ïaleh noh. Pynbiang ki thma. Sipai shano? Pynbiang. Khlem tur. Hynrei U Blei jong nga bad jong phi u ong ïa u syiem Jehoshaphat, phim donkam ban ïaleh ïa ka thma. Hynrei leh kumno? To buh beit ïa lade. Buh beit ïa lade. Take your position. Ka team ba biang position lehkai de kan. Ki ngeit ïa kata ba leh football. Position uwei player shano, uwei ka position biang sha thep goal beit. Balei ïoh ba biang ka position. Nat kata U Blei u ong ïa u syiem Jehoshaphat, tang kawei ba dei ban leh ka long, take your position. Buh beit ïa lade. Buh beit ïa lade ha kata ka jaka kaba nga nga buh ïa me. Ïeng ha kata ka jaka kaba nga nga kwah ïa me. Men dei men ïeng ha kata ka jaka kaba nga nga maham ngam kwah ïa me men ïeng. Men ïeng ha ka jaka kaba dei. Ïeng thik, stand still, stand firmly, stand still. Ïeng beit bad mih ïa ka jingpynim ka jong U Trai. Kaei kaba jia ha kane ka dkhot kaba kawei, ki don shibun kiei kiei lyngba kane ka jinghikai, hynrei ngam kwah ban batai shibun. Hynrei katto katne. Kaei kaba jia ha kane ka dkhot 21 ka ong kumne: Bad haba u la ïa pyrkhat bad paidbah, une u syiem Jehoshaphat u la ïa pyrkhat kam bad ki paidbah, u la thung ïa ki, ïa kita kiban rwai ha U Trai. Ban leh thma, ban leh kumno shuwa? Ban wad sipai. Dei, dei. Pynbiang sipai shuwa. Hynrei u syiem Jehoshaphat u la thung ïa ki, thung pynban ïa ki nongrwai. Te ka thma ïa u kane. Ban thung ïa ki nongrwai. Kiban ïaroh jingkhuid, katba ki ïaid ha shuwa ki pait ïapom. Bad kin ïa ong, to ainguh ïa U Trai, namar ka jingisynei jong u kan neh junom. Ha kane ka thma, ka dei kaba phylla ne kaba phylla tam. Kiba ïaid ha khmat kim dei ki shipai, kim dei ki paid ïapom, hynrei ki dei ki nongrwai. Nale uta ki nongrwai. Shu fire suk ki shu. Shu siat suk ki. Leit ki nongrwai khmat. Hynrei kam long kumta. Haba u Syiem Jehoshaphat u la phah ïa kine ki nongrwai, kine ki nongtem ba kin ïaid shakhmat, ba kin bud kine ki paid ïapom, ba kin bud ki shipai nadien. Kine ki nongrwai ki shu rwai, ki pynkhraw ïa U Blei, ainguh ïa ka jingkhraw ka jong U Blei, mane ïa U Blei. Bad U Blei u la ïaleh thma. U Blei u la pynïap ïa kine ki nongshun, ki pule ki khot shakhmat. Nga kwah ban ong ïa phi, shu mane, shu ïaroh ïa U Blei. Ma nga Trai jingkhraw. Hapdeng ka thma, hapdeng ka nemsniew, hapdeng ka ïong, hapdeng jumai, hapdeng ka jingshlei, ïeng ha i kti ban ong, ko Trai, me long uba khraw. Nga peit ïa kawei ka news shaphang uwei u reporter ka ri Pakistan mynnin. Une u reporter u la shah rong ha Kongsaw, hynrei u bat beit ïa u mouthpiece. U bat, u ai news, ko u la poi por nang u ai news. Kano tang ke ma ngi kiba long kiba ngeit ki khun ki jong U Blei. Ngi ong ko Trai. Ngi ong ki ktien ko Trai. Ngi shu ainguh beit ïa me ïa ka jingkhraw ka jong me. Nangta ka daw, ki jingmane, ki jingïaroh ki jong ngi dei kiba kyrpang. Nga kwah ba ki Khristan ma ngi baroh ha kane ka por ba ngi sngewthuh ba ka dei ka bor ha ka praise and worship, ka dei ka bor. Kumba U Blei u trei. Kumba jia ha por u Syiem Jehoshaphat. Kine ki nongrwai ki la ïoh ïa ka jingjop, ki la ïalam shakhmat, ki la ïaroh ïa U Blei. Bad U Blei u la ïaleh ïa ka thma. Mynne nga dang kren shaphang U Blei, shaphang u David u Goliath. Donkam ïa ka dohnud kaba shlur. Donkam ïa ka mynsiem kaba shlur. Une u David nga ju pyrkhat, nga ju ring dur haba nga pule ïa ka history, ïa ka jingjia ïa u Syiem David. U Syiem David rynjaw, rynjaw. U dang wan na lum, ma sharai ki langbrot ki jong u. Hynrei u kpa jong u la phah ïa u, ong, khie leit ban ai jingbam ki hynmen jong me. Nga ju mut, nga ju pyrkhat u Syiem David ka jinglong khynnah ka jong u. U Syiem David lymboit, lymboit, lymboit. Um don ei ei. U ïohi ïa kine ki Philistia, u ïohi ïa u Goliath ba ki kren beiñ ïa U Blei, ki kren beiñ ïa ka jaitbynriew Israel. U David, ka dohnud ka jong u ka la ing. Bad ka mynsiem jong u ka la mih da ka jingshlur. Hooid, haba kine ki Israel, ki khun Israel ka la ïohi ïa u Goliath, uba wan ha, u briew uba jrong, u briew uba heh, uba biang ki tiar ïaleh, uba deng da ki jingdeng, ki jingkieng atiar. O, baroh ki Israel ki la sdang ban phet. Ym don ban nud shuh ban ïaleh ïa u Goliath. Hynrei u David la long tang khynnah. Hynrei namar ka don ka ding, there is fire. There is fire of God in his heart. Ka don ka ding ka jong U Blei, ka don ka jong u. Ban ong ïa u, khie leit ban ïaleh ïa u Ramah, ban ïaleh ïa u Goliath. Ka thma kam dei ka jong me, hynrei ka thma ka dei ka jong U Blei. David u leit. O, baroh ki la ïabeiñ ïa u David. Wat ki hynmen jong u ki la bitar, ki ong, ma me u khynnah. Balei me wan ïaleh thma? Ngi teng teng. Te mo ba kren ki khynnah, me batai stad me. Me ka u bnai sngi pat i batai stad me. Te u David u plie ruh u wan mynta, ïa ong ki hynmen ki la bitar ïa u, ong khlem noh, me wan mushlia ïa u. Me la dohnud runar ba mutlop me don. Briew jong i, wat uta u Goliath u la beiñ u la khoh ïa u David. Ïa sngew mynne na ka jingïaseng kaba nyngkong. U la kren beiñ u ong ïa ka doh jong me ngan ai ki sim jong ka bneng ba kin bam, ong Goliath. Hynrei u David, ka don kawei ka dkhot te, nga kwah ban pule. Kaba duk. Sngap. Kitab Nyngkong Samuel ka lynnong 17 ka dkhot kaba 32 ka ong kumne. Te u David u la ong ïa u Saul, wat ai ba kan khaw eit ka dohnud jong no jong no ruh. Namar uta u shakri jong me u lait bad un ïaleh bad une u Philistia. U ki khun Israel baroh la ïa phet lut, sipai la ïa phet lut, ki la tieng ïa u Goliath. Hynrei u David u ong, kane ka jingshlur ba don ha ka dohnud jong u. U ong, wat khaw eit, wat ym tieng, ïa ngin ïaleh ban jop ïa u Goliath. Ki jingeh kiba kat u Goliath, ba phi sngew ba phim lah ban ïaleh, hynrei U Blei un ïaleh. Don ka mynsiem kaba shlur ban ïaleh da ka bor ka jong U Blei. Namar ngi tip, ym don kawei pat ka bor kaba lah ban ïaleh bad ka bor ka jong U Blei. U David thylli bad suda, ym don ei, tang diengduh, ka jingshet maw, ki maw san thylli u dei. U la pyndeng ïa u da kita ki jingkieng atiar, la lah u noh donkam. Namar balei u, namar U Blei don ryngkat bad u. Ka presence ka jong U Blei. U Blei don bad u. Ïaid ha khmat jong u. Bad u David u la ïoh ban pynïap ïa u Goliath. Ba khatduh ka dei shaphang Moses. Moses u dang sharai ki langbrot. Moses u pyrkhat ïalade ba ka jingim ka jong u ka la kut hapoh ri Midian. Ban shakri ïa u khaw kurim jong u, u Jethro. Moses u la shong ha ri Midian ban sharai ki langbrot. Hynrei U Blei u la khot ïa u. Bad U Blei u la khot ïa u, u ong ngan pynlong ïa me uta uban pyllait mraw noh ïa ki khun Israel. U Blei u la mih paw, u la wan paw ha u Moses. Hooid, ka jingkren ka jong U Blei ha u Moses don shibun kiei, ngam kwah ban ktah ïa kane ka por. Hynrei ko tang kawei kaba shon ïa nga, kaba u Moses u la dep ban kren bad U Blei, la mih shibun ki daw ruh, u Moses u ai daw ïa U Blei ba un ym lah ban ïalam ïa ki khun Israel. U Moses u la ai daw ïa U Blei ba un ym lah ban ïalam ïa ki khun Israel. Namar balei? Ba u long ba thlun thylliej, ba thlun kane ka ktien. U ong ngam nang kren, ngan ym lah ban ïalam ïa kine ki briew ki jong U Blei. Kumno kan ïa leit ban kren ïa u Pharaoh? Kumno kan leit ban rung ha kane ka ïing paki dulan ka jong u Pharaoh? Kumno kan ïa leit ban rung ha khmat kine ki myntri, kine ki sipai ki jong u Syiem Pharaoh? O ngam lah ban kren, ngam don jingnang jingtip. O ngam lah ban leh ei ei. Ha u Moses u la pyrshang ban ainguh lane ban ai daw ïa U Blei. Hynrei U Blei u ong ïa kine ki kyntien. Ka por ka jong U Blei. Blei u ong kumno? Te U Trai u la kylli ïa u. Uei ba thaw ïa ka shyntur ka jong u briew? Ïa nga long ba thlun ka ktien, ba thlun ka ktien. Ngam nang kren, nga nang long kumta, nga long kumta, nga long ba duna, ngam lah. Te uei ba thaw ïa ka shyntur ka jong u briew? Lane uei ba thaw ïa u bym nang kren? Lane uba kyllut, lane uba peit, lane uba matlah? Ym long ma nga U Trai? Nga ngam dei uba thaw ïa ka shyntur ka jong me. Nangta ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Dkhot 12. Exodus ka lynnong ba 4. Exodus ka lynnong ba 4, dkhot 12. Namar kata to leit mynta. U ong ïa u Moses. lem bad ka shyntur ka jong me. Bad ngan hikai ïa me ïa kaei kaba men kren. Don em hapdeng jong ngi ko. Nga te lai program sngewsih bha. Ym nang kren. Nga sngewsih bha ai pule duwai, ym nang pule duwai. Nga sngewsih bha ban ai duwai kyrpang, ngam nang ban duwai, ym don kyntien, ngam nang ban pynah. Hynrei ngan ïathuh ïa phi ba ka bor ka jong U Blei, U Blei u ong mo. Ngan long lem bad ka shyntur ka jong me Moses. Kumba U Blei u kular ngan long lem bad ka shyntur jong me Moses. U Blei u kular u ong ngan long lem bad ka shyntur ka jong nga bad jong phi. Bad ngan hikai ïa phi ïa kaei ba phin kren, kaei ba phin duwai, kaei ba phin ïalap. Haba ngan wan ha kane ka jaka ban ïalap ne, kawei nga duwai ïa U Blei nga ong, A Blei, ngam long ei ei, ngam kren ei ei. Hynrei ban kren A Blei dei ma me. Nga long kaba thylli, nga long u khiew thiang ba thylli. Nga long tang u khiew khyndew ba pait, ban pdang, ban sahap noh, ban shashreng. Hynrei Trai, ban kren dei ma me. U Blei u kwah ïa nga ïa phi ngin long kiba kohnguh. La ngi kwah ba U Blei un ïeng na pdeng jong ngi ban ïaleh na pdeng jong ngi. Lada phi kwah ban ïohi ïa ka bor ka jong U Blei ba kan trei ïa ka jingim ka jong ngi. Long pa long Moses, haba khadduh Moses ngi ba u la kohnguh bad u la pyndem ïalade ha ka ktien ka jong U Blei. Shu pyndem ïalade, ngi long kumno kumno ruh. Ngi long kiba duna, ngi long kiba bieit, ngim don ei ei, ngi long kiba thylli, ngi long kiba suda. Don wat ki Khristan ha kine ki sngi ki ong, oh, ngi te ngi long kiba pop, kiba pop tam, kam pher kata, kam pher. Te phi long, phi long uta uba pop, hynrei U Blei u la dep ban pynkhuid ki pop ki jong phi. Hynrei phi ong nga long ba pop, kiba pop tam ruh, hynrei U Blei u ïeit ïa phi, un pyndonkam bad un sharai, un ïalam ïa ka jingim ka jong phi. Te ngan ym kren jrong. Por 3 baje kit. Te ka por nga ngeit ngi ïoh jingkyrkhu. Ka jingwan ka jong ngi sha kane ka jingïaseng ka dei kaba U Blei u la phah ïa phi. Wat nym leit thylli bad suda. Bad ha kane ka por, shuwa ban pynkut ïa ka jingkren ka jong nga, ka don kawei ka jingrwai, kane lai tylli, u khun jong nga u ong, phi sngap bha ïa kane ka jingrwai, pynleit jingmut. Lehse u la ai testimony ruh. Te sngap bha. U Blei u kren ïa phi. U Blei u ktah. La phi sngew ba phi la duh bor, phim don bor shuh. Phi sngew ba ki khohsiew ki la tyrsan. Kine ki khohsiew ki la tlot, kim lah shuh ban ïeng. Nga ong ïa phi, kita ka jingrwai ha ka nohphai sngi. Phi don ka thma. Phi don ka thma. Lehse ka thma ha ka ïing ka sem ka jong phi. Ha ka ïing ka sem ka jong phi ym don jingsuk jingkmen. Phi duh thiah duh dem man la ka sngi. Phi lynga, phi pisa. Phi kwah ïa ka jingsuk. Dei ka thma. Blei un leh kiei kiei kiba khraw. Blei un ïaleh ïa ka thma ka jong phi. Kumba U Blei u la ïarap ïa u syiem Josaphat, U Blei u la ïarap ïa u Moses, U Blei u la ïarap ïa u syiem David, nga ngeit ba un ïarap ba ngin long ki briew ki jong u. Te nga khot u dap na por wan.